Kung ka kinut address na Bishar Shah ki pajba. Bat yakni lamuk na kawai kapor si kawai pat nerekam urlong. Di tat hadu kani ka executive committee ka pamenta hapo ka jing yalam jong iba titos kain kala urlong kani ka jing angnot na kaliang jonga komunong Bishar juga dis council. Nomor nadu ki border Assam ne thain boy bat kiwi ki jaka nadu khap garo chathain was ki habanwan hadu shillong habadon ki jingya kaja don ki case ki aka borokai kani kala penjenjar mardon kapor hakaba ki pajba abaki wan hadu shillong ki haban submit kumba armit ki wan shwa simit nangta hakasngi kepala syai kadai kasngi kabadai ka case ke jongki nangta hadu kumla chisngi pat ki salik pai ke jinglut ke bejor kumta habang yu i kani ka jing ilamo siya ka isi bat nga ay kublay kerpang ya kani ka isi ka bamantah ka bakila sngap ya ka jing kerpat na kaliang jongi bat lapun urlong ya kani bat ka jing tu jong kani ka ba pli kani ka kot hang ne po nong po kalong ban panjan ya phiki pajba baro khot na kani ka than boy omdon kam sho bandawan hadu hasilong manta kala don hang ne kinu ki jing ke ba phi yakendo kebot hang nei philala ban solve ye ki bat phila ban ai ya kinu ki jing mudui ki jong phi khnang ba ka kashri kanyo ban ai ka rai ka ba yadai katkum ka jing ibet na kaliang jok ka kashri bagan long ka jing suk na ka banta ki pat ba ban aku ban share bat phi hang ni ban kaliang ni ka isi kum pitep ngilade ban pas ya kani ka land bill ke jongi bat lengba kani ka bill lengkot ngakwa ban batai bakala ailat ya ki pajba naki ya ki chaka ki puta ki jongki baki dai banwan lada ki don kam ya ka jing pen scam ya ki chaka ki jongki lengba ka council ke jongi ka bangi issue ka tagade ka land right certificate hoi haki snem ki baladep ni ai ka land records henry kani ka land records kam long legal hakmat jong ka an lani om itu eka lengba kinu ki tenat sorka henry hadin bangi lapas si kani ka an ngila codify ya kata ka bor jong pi ki rang ba snong ke ba pi ai ki patai ki dulir ki jong pi ya ka ban pen scam shu de ki sim ladi de ki shift jong ki ilaka ki hima bat haga joko por ban pa sa district council na ka banta bangin issue ya kata ka land right certificate bat hadin ba pilayo ya ka land right certificate hinsala ya ka ban let shakinu ki institution lani shaki bank ki jing don kam ki jong pi na ka banta ka jing suk ya kinu ki kam ki ba pi bidawa